Kimentri kilingdo ringkat bat kisor darjong kishnong bapir kibadan hapok kahima langrin kila ong banaduk kesnem hajar khatway ngila dep banyasuk ringkat bat kaying kasem jong upaim nang teis im yong ubadi us im jong kahima halor ki katu kat niki kenrum ki kenram kibadan ha kahima bat ula ong ru banaduk kate kesnem kam don shu kata ka jing senchar don bor bat kahima kadap daka jing suk jing san bat nakaliang kanika kunhun kala ong baka jing keno jong kaseng samla hima langrin kam long ka bashisha ia kita ki kentin lakren de ki katu kan ni ki riu rang ba ki badan hakaliang upa im nang tei menta kasi ka arpun riu tarik unaitung hakajing le ya kendu ya uem ubadai pet ya katanat ilaka uba PNCM ban petip sya uba hadu menta uni uba senchar menta 4 judan kata kajing senchar don bor hapo kahima ban nakaliang kani ka kenhun kala kentu ya ki seng samla hima langrin ringkat ki katu kan ni ki riu rang ba jong kahima bakim dei banya lambakla halor kani kamat keputusan kalau ini kijing ya persu bakla hak ini ki seng semla kalau itu kimat di balap pensai kini kirang bakmat bagawai gede ke musim di Serengor bagawai kita ke sini atli ki bor sejar hapo jong kahima de nomor pakam semdon kum kata te dah ke jing tho ngila da bu ke jing pensai bar ni buruk ke jing tepat bisa rapi musim de nakaliang jong i ong ba nakaliang tuni kung ka diskusyon hi sisin balak don kanu ka komplain nihap kan tadi ba nihap kan pek hi ya ka jisa de pangta hi wong ba lada don kam ban khot kung ka ban khot kung ka hireng ro usapot de pan yo ya ka jisa ilek se kalak banding ng bagi kot isla de bat nakaliang tuni ni long ku bakloi lada sarpin seri khot ni hakanu ko nomor ba kom bangila depan ba nakaliang ini ngim siam don hakanu kata ke ko bari kita nakaliang muslim ke lebar ban pendik yo pe ba ne ban pensiu yo pe ba ri haswa bangin sa warra ya kane ke jingesuk ha ka bay dai bat kamu ko duma ka bay layale hapdang juga yeng pat ke hima ke ni ada pan aiswa ke jing pecai haman lagi sino te haden bangila yo ya ke jing sai haman lagi sino te dah ka dorbar pulun jong ke hima hi barok kawai nila yo nila ya railang ba ngin penduk no sendon ya kane kamu ko duma pat ni mara no ya ke jing esok ba sisa haden bangila mara ya ke jing esok nilap ba ni isbon ya ke eki jingkela kebun kong kom ka sosok ka sosai kabun don su ke jing esok hapdan jongi ya paran nong snong parahima nangta nadu karoi kapar hakabang yem jui meno nomor ba komban su itu saya ne pi ba kahima lang ren kumi ba lesi baru yetep kade kahima baru spak andai tang nomor bakadon kane jingale kane kamu ko rumah kamot kahima lang ren kam ju don fon wat tang kande ro ngam tips ai kaja kang ba kadau ka paki ai kisne tumun swa kalong ba lalu di hakam ko rumah pendrai haden binglayo ya kane besok hapo ka jing hapnya jong ipe notay yo ya ka jing sai ya ka jing lot ya ka jing sep hakapor jong kadobar hima udah ai dak kecil ba nalo kata udah phe ro kata ya ka jing ni nak ka hima se atni phone ka development phone ka research phone hak ba ini bakane ka development phone ni sisa ba lengba kane ka jing esok ni layo isibon kita ki lat jumpa empat kok jong lima de nakalian ngat ki kajuan kedu jongi muta kasi kalong halor kanong rimba hal kini kindat tayo ki bladap gidon katto kanle kenhun na kaliam jo kaseng sama himalang rin pati katto kanle ki pajba ki lawan hangne pur sosial na muta berman ujor persya ya usim aba ki laong ba usim jong kay mar sinsa don bor ya kasima kina kaliang jongi hakani kapor nion bu bu ke jing kerpat hakmat iam minca silaka ba pensim ba hadu kini kisi nadu bau acting ba nong te sing simyong badai pa em jong ke himalang ren nadu bau lolong kum acting sim hadu kini kisi sempat don kanu katra ke jing sinsaron bor don bor nak bentang kita ba kikun ki hajar jong ke hima kena kaliang jongi kum kinong song ba ki menteri kilong do jong ke hima hi borok ke we ba nakaliang jongi gerpak ya
kini kisang samla bat ki wei pat ki itu ki rong ba wat nom melam bakla namar madan na kaliang jungi ba ikan mau banadu aja terwei ha ka bana kaliang jong ka hima ringkat bat kaying ka sem jong upain nong tei nilapoi ha ka jing compromise na ka ban yesuk no ya ka jingele nong kunti ka jingele mar kunti hapdeng kaying bat ka hima tenadu ka to ka por ha ka bana kaliang boro arliang kedan ka jing yesuk hadu kini kisi kam samdon kano ka jing ka je bat dap ta ka jisuk ka jikman hapok ka hima tena kaliang jongi mata kasi ba ngirabu ka jing kerpat akmar burum-burum jong uba pensensim uba de insas ilaka tingila kerpat hak burum jong uba so ban simlang ya kali ka jing kerpat jongi kum ki pai ba langsung ki kun ki hajar tengkat ki menteri kundo ki sora sinang mata kasi ba sobha ba ikwa hapok ka hima ka jongi ba ngim kwa su ban phaidin ka tiang din biang kumbra long haki por ki ba mensua namar ba larangi ngimat ngirakmat haki haki postem ki ba mensua hakapor ba kadang don ka jingele ngila ngimla ban ongsu namar ba kajingmi kajingyo hakwede bat jo kay maru ngim juyo na kumta kay hima tin nakaliang jongi hakali kapor ringkat bat tilong ba ringkat bat di menteri klindo ni sko ban pusko hopi tangkum tahi kerpat pan i ya ka jing ya teli ya ka jing snow nong ka jongi ya kene ka jing keno jong kini ki seng samla ki ba kan pau ba ong pa im ule kumta ule don bor ule marwe ki hre ha ka jing lap ka jongi pat hadu kane ka klip maru don bale don ma u bale marwe beda ka bor jong ka eskitip dolbar suaban le ya kono dar ka jing ya tiplang da ka ba ya menjur lang ka jongi ti hasapang kane ka jing wan sain ha ka jing sha badai wai hakono kono snong la dei ban wan kendu ye ki rang ba snong ki nok sing sar snong pan khot ki meeting sa pha sai re ma ki le saying ra da ka blang tu par klem kono ka jing ka nong rim jong ka jing pen snu thu pen sai ya ki pai ba ki ai dau kum ba la ya thu wei samla ba ong pha o mle ki pen ki pop yo mle pha ki usim bom tip re sai na pha sai dei ka ta ka dau ba ngi ngam su tanat ye kane ke jing mi kane ke jat ke jing ya pharap kluma te ngi krisan menta pa ni labu ke jing kerpat pan pene ye usim bau sinsar suk sinsar san kumala long nadu ka snem arhajar khadwe ter ke mut ke jing si song suk song san jongi kum ki no hong snong jong ka hima borok kawe kala yaj be garanti de tang ha kane ka por bandala mi kane ka jing bena ba yo ya ka wan composition jong ka surok kini kin tei kin kulumar na gendong na kun surok tang kita golong kan rim ka pati ka jing sngo lengo aba kidon katu kene ki khun samla jongi ki ba wan ban ujor persa yu sim halor ka jing keno ki ba bun mo nrei nakaliang jongi pade kinong song snong cipat ba nim samla don jing tip ruam sepang kata ka jing temu jongki ila sule la kale hi klam da don kata ka jingnya lumlang pat ba banya keren banya tai halor kani kam halu hatu kalong ne am ban le kani kam kalong ne am ka bade hatu ki pat ba timon ne am ndai kila sule la kale hi tip hi kidon kini kirang ba ki ba napok ki snong ki ong ba ajing wan phak sain jong ki ru ki ong ba o ba phak sain u am le new phak pat usiem ban phak sain ba don kam ndai kam dei ka ba ki da wan ban batai sai ngi pat ba ban ong to ngi le kumta to ngi le kumta kana mangin yo ban ya sain ta ki complain ki de nakaliang jongi hi pat ba ni la sai ba nyin don kanu ka jing sngo persa ya kata ka management board nani ya kata ka jing ya suk kapadeng jong ka yeng jong usiem bat ka hima ngi bar phai ni pedang da ka jing sngo ba nang ba ngi wan ra ya ka jing suk hapo ka hima jong lo jong nyim kwa su ya ka jerwat na duk ilai post na mungsyari lek kies kahima kam judan ye ngi nakali ka development fund undan bala lek kies undan jingmi undan ru ya ngarai tang kata